Te namar ba u la mih sound palat une u bush namar nga tharai u la lut hi. Peit u la khih te mo. Te nga hap leit change ïa une u bush mynta shatei shapoh karkhana te don ne um don ne ngam tip re. Te ha kaba ïadei bad une te u dang tip top hi. Te nga tharai ba dei une hi wa lut. Ha? Tan. Tan. Oh, khmat. Ma ngat ka jet. Suki. Ñiad shuwa tu. Ñiad la. Ñiad la khmat. Tol biang. Khmat. Te nga mut leit sha ka karkhana jong u Jackie. Uba dei u paralok shnong jong nga hi mo to ba tbit ban pynjom bike pynjom kali ba la ju jop ha kiwei kiwei ki competition te. Nga shu leit shna shu wad ïa une u bush hangtei ha dukan jong u. Ka lehse u don em. Um don football re mynta sngi. Um don briew ruh phi mynta hapoh um don. Shu bun briew kumto kumba tang ha ki por janmiet ei kumto tang shi kynta ar kynta shu bun briew lait nangta bun ba kham duna briew ba jong ne ha Umden. Te kumne hi nga la poi ha kane ka center Umden mo, te kaba phi ïohi hangne kane ka dei ka sor Umden. Te ha shatei shakhmat jong nga phi ïohi ka dei kane ka stand taxi kane. Te hangne nga la poi ha kane ka Lailad hangne bad shatei sha ka diang jong nga pat ka la dei ka stand auto. Te kaba karkhana jong Jackie pat ka don shatei shakhmat te nga la ïaid lyngba jong une u surok Bindas Road. Te phi ïohi ki krem ki kroh te phi la tip hi u surok Umden jong ngi te u long kumne beit hi. Te ngan pyni ïa phi katto katne mo ha kaba ïadei bad kane ka lynti lane ka sor kaba don hangne hapoh Umden. Actually kam pat dei re phi ka sor namar nga tharai ha ki din hadien kumba 10 snem lane 20 snem ïa te kane ruh kan sa ïoh hi ïa ka town kaba ki ong mo hapoh Umden te nga tharai ba ha ki khun jong nga te ngi la lah noh ban ïoh ïa kata ka town, ka Umden town kaba ki ong. Te kumne hi nga la jan poi ha ka karkhana jong u Jackie. Ha kine ki bynta jong u surok phi ïohi ba ni phim tip shuh re ka thliew ka sor kaba la bun shisha ka thliew, na phi ïaid ïa scooty lei kham jynjar haduh katta katta phim lah re ban jam ïa une u tyre. Te mynta nga la poi hangne ha karkhana jong u Jackie. Bush em Jackie? Bush. Khmat. Era. Te hangne ruh ngam ïoh re ïa u bush namar kiwei kiwei ki dukan kim don ruh mo kiba shah die ïa kum kine ki tiar ba jong ki scooty, ki lah ban don jong ki kali hangne hangtai tang ba kham duna eh ki dukan kiba die hangne. Te u Jackie u ong ba Te um don re hangto mo te. U ong u don tang ha Nongpoh te. Ngam tip re. Nga leit peit shuwa shatei shakhmat namar ka don kawei sa kawei pat kaba ki shna two tyre mo te ngan leit peit shuwa ha katei ka jaka ïa lehse ki don ne em kiba buh ïa uto u kynja ba long ring hi. U don u kynja ring hi te hapoh tyre te mo. Te balei ba nga donkam ïa une u bush ha ka tyre khmat namar nga dang ïaid ha kine ki surok kiba kham sniew ei em te. Tu no ïoh lei be. Te ka shait mih kane ka sound kaba ruh puk pak puk pak puk pak mo ha ki surok kiba kham sniew kum ha kine ki jaka te. Nga leit peit shuwa shatei shakhmat namar kan sa don sa kawei ka dukan mo ba ki shah shna ïa ki kali kiba ar tyre lane kino kino te. Ïa lehse da um don hangta te ngam tip re ngan leh kumno. Te da dei da nga la poi na poh biang ngan sa ïoh hangne. Te mynta nga la wan phai biang shane ka main center jong ka Umden mo. Te kaba phi ïohi hangne katei ka dei kaba ka stand auto bad kane pat ka dei ka stand taxi te nangne pat ki ïaid sha Umden. Te kumba phi tip ba na Umden haduh ha Nongpoh ki shim 100 tyngka ka bai kali na kane ka dor ki la change naduh ba wan une u lockdown hapoh kane ka Ri Khasi ka jong ngi mo. Te kato ka office jong kato ka news jong ngi mo ka don hangne. Kane ba don poi ha saw hangne. Te phi lah ban ïa wan ha kano kano ka por. Te phi lah lait kane. Ka don em uta u bus hangtu ba stage khmat, nga leit peit shuwa, ïoh lehse u don mo. Kane ïing u Mayralborn Syiem. Te kumba phi ïohi mo nga la poi ha kane ka jan ïing jong u Mayralborn Syiem, ba dei u MLA jong kane ka constituency jong ngi. Te kane ka area kaba phi ïohi hangne pat kane ka dei ka area D1. Te shakhmat kane pat de ka don ka ïew Umden, tang ba mynta sngi kam dei ka ïew Umden te duna briew mo ha kane ka jaka ïew. Ïew Umden, ka ïew Umden. Tang ym dei sngi ïew mynta sngi. Te sa kata kawei ka dukan pat kaba ki shna kali scooty bike mo ka don hangne hi. Te nga leit kylli shuwa hangtei ïoh lehse ki don em ïa une u tiar ba nga donkam ïa kane ka scooty ka jong nga. Te ka don hangne kane. Bush है कि नहीं यहाँ पे? Front bush में नहीं है? Te malu mala namar ba la slem nga khlem practice re ban kren da ka ktien Hindi mo, na slem hi la nong ban ong ba ngam ïoh ki paralok ban ïa kren Hindi te nga shu pynbeit ïa u thylliej jong nga katto katne ban kren ïa ka ktien Hindi. Te ngam ïoh hangne, te ngan leh kumno ïa uta u tiar uba nga donkam. Tad haduh ba nga la poi nongpoh te nga lah ban thied ïa une u tiar ba nga donkam ha kane ka kali. Hangne ruh ym don te ïoh shaei tu. Hap leit shaduh nongpoh te thait mo mynta. Wan phai biang. Ngan leh kumno. Disha ne. Nga la thngan jai kong thei ruh im. Plie dukan re namar nga mut leit sha office mo, mut edit news kato kane te. Don dukan shar leh mo. Te namar ba nga la thngan ja ba ym don dukan re hangne hajan mo te nga la mut noh ban leit phai sha ïing namar ha ïing te da phi duh ruh ka ja te phi ïoh hi mo da sha da ïing. Te nga mut leit phai noh sha ïing mynta te. Ha kawei de bad ka sor Umden mo phim ïohi shuh re ki building kiba heh ba heh, ki dukan ba heh ba heh namar ka dang rit ka jaka jong ngi hangne kam pat dei re ka sor mo te. Tang katto katne hi ki bynta kiba nga lah ban pyni ïa phi ha kawei de bad ka sor Umden te ïoh lehse ki don na pdeng jong phi kiba ym pat poi lane wan ha kane ka jaka ka jong ngi, ka shnong ka jong ngi kaba kyrteng ka Umden te. Katto katne hi te phi la tip phi la ïohi hi katkum ka jingpyni jong nga ha kane ka video mo ba kata ka shnong Umden ka long kumno, u surok u long kumno, u surok lei na ïa kren shuh ha kawei de bad kata. Te katto katne pat ka lynti kaba sha ïing jong ngi ka dei nangne. Kane ka dei ka lynti ïing ka jong ngi mo. Te sha shadien jong nga ka don ka madan don. Te nangne pat phi la poi beit direct sha ïing jong nga. Te phi la tip hi u surok shnong ha kino kino ki shnong kiba kham shnong to mo. Te surok lei ka thliew ka sor te phi la tip hi kumba phi ïohi hangne namar u surok um don shuh re u surok, phi hap ïaid beit ha ki maw te jynjar phi u surok ha ki poh Meghalaya mo, da dei poh Assam lei te. Ale me. Da dei poh Assam lei te u surok uba thias uba thias wat da phi rung ha ki jaka nongkyndong ruh u surok te uba thias suda hi. Te ngi shane pat de u surok ruh uba khuruh khuram kumne beit hi. Te nangne mo phi la lah ban ïohi ïa ka ïing jong nga kaba don. Te nangne phi la lah ban ïohi ïa ka ïing jong ngi mo. Mar jong kiew ïa ka. Kata ka Umden Langpadur. Phi la lah beit katei katei kaba don ka tin rong jyrngam. Te nangne na phi la kiew direct haduh ha ïing. Te kumne hi mar shen kiew ïa une u op u riat mo. Kumne hi nga la poi ha kane ka phyllaw ïing ka jong ngi mo. Hu hu hu, tiar u ba nga wad pat ngam ïoh. Te nga la leit Nongpoh phi ngan sa leit thied. Te nga la poi ha ïing mynta. Chajo, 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 i leh chajo kumta. Oh.